Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Ngi dap ka jingsngewnguh ïa U Blei. Ngi dap ka jingainguh ïa U Blei, ngi poi kine ki thaiñ jaka. Kine ki thaiñ, kine ki jaka, ki dei kiba ki khot, ka dei ka thaiñ Langam, na ka ri Langam. Bad ïa kaba ngi i nang bun ki siej, ki dieng, ki khlaw, kiba ngi i kine. Bad katba nga nang ïaid lynti nangne na khlaw, bad ngi poi ha kane ka jaka ngi ïaid lynti. Namar ngi wan shane ruh ïa ka ban wan ban ïalap ïa ka ktien jong U Blei, bad sam ïa ka ktien jong U Blei sha kine ki para lok lane ki para bangeit, kat kiba pdiang ïa ka gospel, kat ba pdiang ka ktien jong U Blei. Ngi ai ei ïa ka ktien jong U Blei. Te katba nga nang ïaid lynti nangtei, ka dang poi hangne, haba nga phai, haba nga peit ïa kine kiei kiei baroh ka long ka wan ka jingpynshai, ka jingmut jingpyrkhat jong nga, ong kine baroh ki dei ka jingkhraw ka jong U Blei. Kine ki dei ka jingpynlong ka jong U Blei. Kine baroh ka dei ka jingkhraw ka jong U Blei, bad dei ka jingpynlong ka jong U Blei. Kine kiei kiei baroh ka dei lyngba ka jingkren ka jong U Blei, kaba ong to long te ka long ïa kine. Namar ong ka ktien jong U Blei na ka gospel jong u Ïoannis, na ka gospel jong u Ïoannis, shi lynnong dkhot kaba nyngkong. Haba nyngkong, sngap ong ne, haba nyngkong u la don u Ktien, bad uta u Ktien u la don bad U Blei, bad uta u Ktien u la long U Blei. Sngap. U la long U Blei. Une u la don ha kaba nyngkong bad U Blei. Uta u la long keiñ. Uta da u la long kiei kiei baroh, bad khlem ma u ym shym la long kine kiei kiei ruh kiba la long. Kine baroh lyngba ka jinghukum ka jong U Blei ka ïoh long. Kine baroh ka dei kaba U Blei ong to long, la long lyngba ka ktien ka jong U Blei, ong ka ktien ka jong U Blei. O, ka burom ngi ai sha U Blei, U Blei jong ngi long ba khraw, U Blei jong ngi long ba don bor, U Blei jong ngi u long ba khraw, U Blei ba don bor baroh. U thaw ïa ka ryngieng jong nga, u thaw ïa ka ryngieng ka jong phi, peit ka jingkhraw ka jong U Blei. Peit ka jingkhraw ka jong U Trai jong ngi. O, haleluya. O, ngi long ki khun jong U Blei. Ïa kaba ngin ai parabor ka burom ka jingïaroh sha U Blei baroh. U Blei jong ngi long ba khraw, U Blei ba don bor. Kat kane ka jingthaw ka jong U Trai, kat kane ka jinglah ka jong U Trai. Hynrei ngi long tang kawei ba ngin ngeit beit ïa U Jisu, ngi ngeit beit ïa U Trai. Ong Trai, ngi ngeit me long ba khraw, me long Blei ba don bor, me long Blei ba halor baroh, me long ba ha khlieh tam. Nga ngeit ko Trai me long Blei jong nga ba khraw, uba don bor baroh. Te ki para bangeit ba ïeit baroh, uwei pa uwei ha U Jisu Khrist. Ha kane ka por mynta ngi poi ha kane ka jaka, ngi dap ka jingsngewnguh ïa U Blei. O, ngin ai ka burom sha U Blei. U Blei un da kyrkhu ïa phi, un da kyrkhu ïa ngi baroh ha kane ka por kaba kynta. To ngin ïa duwai ba U Blei un pynim kine ki briew Langam shane. Ba U Blei un da ktah ïa ki, un da pynkynduh ïa ki, kin nang ban kylla bamut. To ngin duwai lyngkot. Trai Jisu, nga wan sha me, A Blei. Kynrad ba ïeit, ko Pa ba kordor, Blei ba don bor baroh. Trai Jisu, pynim ïa kine ki briew kiba shong, kiba sah, kine ki thaiñ, kine ki jaka shane. A Trai, kin ïohsngew ka gospel ka jong me. Kin ïohsngew ka khubor ka jingpynim jong me. Trai, pynim ïa ki, A Blei jong nga. Kren Trai ki, kin nang ban kylla bamut, kin nang ban phai sha me. Ko Trai, kin nang ban sheptieng ïa me ruh kumjuh, Trai Jisu. Blei, nga aiti sha ngi, A me Kynrad, kine kiei kiei baroh, A Blei. Ngi duwai bad nga pan kine kyrteng me U Jisu ha la karta ruh de. Amen, amen, amen. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh na bynta burom jong u. Amen, amen, amen.